Yero itrai sesin pat ngai ble phi baro ker teng ka pat thiang tam ka chu jisu te ki video jo ngai ki labon ba la jan don shispak san totally te rei ngadang ai ta koi ke jing ruai shapi te men ta ka sni pat ngak kwa ban ruai ni ke jing ruai ban ai singo ba shapi ba phi ru phi ruai ki yeng ki sem ki jong phi shwa phin pelong jing ruai ada kwa ba phin yas ngap ke ni ke jing ruai ke bangan ruai la shisha ngam don ke sur ke papang ke bathiang bat la shisha ngam don ru ki nong tem te rei ngak kwa pat bangan ruai shapi ngaget phin singo tenat phin ai ka por phin ngap ke ni ke jing ruai ke bangan ruai shapi bagani ke jing ruai Shapang umen sim bakoi kam dei ke bajrong tadi ke beleng kot ba te rei ngaget kan long jing ku pat ye ni lang baro bat ngin ple jing mot ye ke ni ke jing ruai bat da ke jing ple jing mot phin ngap bat ngaget kan on ra ke jing ku ha ke jing im ke jong pi tengi le cha ke jing ruai uji su dang don harut wa ula thao kalen di kim ula pa yu man sim ba khoi ha kita bab den ya u kum jer hau plang men step kum po liu ha gari siap kum talong human simba khoi ha kita bab den ya u dem kho siu hak mat u jisu rakik di duai shu blei pen rit ya la de hak mat u jisu diang bat mat ki jing ker ku kum jer hau plang men step kum po liu ha gari siap kum talong human simba khoi ha kita bab diang ya u ha kita bab diang ya u nama tak kaburon ko jong play yero itra